Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa mem eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Ha ka jingbthei jong ka liengsuiñ mynhynnin ka step ha Baramati, kiba bun ki la ïakren halor ka jingïap jong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Maharashtra, u Ajit Pawar. Ki khubor ha ryngkat ka jingsngewlem ki la tuid sha ka ïing ka sem u Ajit Pawar. Hynrei bun ki klet ban phai khmat sha ki saw ngut kiwei pat kiba la ïap lang ha ka jingbthei jong kane ka liengsuiñ. Kawei na pdeng ki saw ngut kiba la ïap lang ka dei ka pilot Shambhavi Pathak kaba dang 25 snem ka rta. Ka khubor shaphang kane ka pilot ka long kaba kham pher bha, namar ba ha ka step shuwa ba ka liengsuiñ kan mih, ka la thoh message ha ka WhatsApp ïa ka meiieit jong ka ban ai khublei step lane ban ong good morning, bad ka meiieit jong ka ruh ka la ai khublei lang. Hynrei tang hadien katto katne por ka meiieit ka la ïoh ïa ka khubor ba ka liengsuiñ ba pynher ka ksiew jong ka ka la bthei. Hadien kane ka jingjia ka la wan ka jingsngewphylla ha ka meiieit jong ka, kata ka Mira Pathak, namar ba kam ju phah message ïa ka kumne, hynrei dei tang mynhynnin hi ka step ka phah message, hynrei tang hadien katto katne por la ïoh pynban ïa ka khubor kaba sngewsih. Ka pilot Shambhavi ka dei ka samla kaba dang 25 snem ka rta, ka dei ka khun jong u pilot ba la shongthait ka Air Force, u Vikram Pathak. Ka la heh la san bad leit skul ha Air Force Bidya Bharati School ha Gwalior, ha ka jaka kaba u kpa jong ka u trei. Hynrei haba ka la poi ha ka klas 5, u kpa jong ka u la ïoh transfer noh sha Delhi, kumta ka hap leit bad u kpa sha Delhi. Naduh ba ka dang khynnah, ka kwah ban long kum u kpa, kata ban long pilot. Kumta u kpa u la phah ïa ka sha New Zealand ban phah hikai kum ka pilot, bad ha ka jingangnud jong ka, ka la urlong shisha haba ka la kylla long ka pilot bad ka la pynher liengsuiñ shaduh London, sha Russia bad sha kiwei ki ri, bad kata ruh tang hapoh ka rta kaba 25 snem. Ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka dei ka sngi kaba dum ïa ka ïing ka sem jong ka Shambhavi Pathak, ha kaba ha ka por 11 baje eiei ki la ïoh ïa ka khubor ba ka liengsuiñ ba ka kit ïa u Ajit Pawar ka la bthei, bad baroh kiba don ha ka liengsuiñ ki la ïap lut. Ki bahaïing hasem, ki para shnong para thaw ki la ïam kthang marsien ïoh ïa ka khubor, namar ba kane ka samla kaba dang 25 snem, kaba ka lynti ïaid jong ka ka dang jrong, hynrei ka la kut noh pynban. सूचना तो मुझे करीब 11 बजे मिली, क्योंकि मैंने न्यूज़ वगैरह देखी नहीं थी, मुझे तो नहीं मालूम। मेरे छोटे बेटे ने ऐसे बताया कि ये हो गया है, और वो इन्हीं की कंपनी का, चीनी की कंपनी का ही कोई एयरक्राफ्ट था, ज़रा पता करो भाई से। वो मेरा छोटा बेटा हैदराबाद में है, तो उसने बोला। तो फिर, पर तभी मुझे थोड़ा एकदम दहशत हुई, क्योंकि कल ही रात को शाम्भवी के पापा ने, ऐसे मैं पूछती रहती थी, "कहाँ हो तुम, कहाँ फ्लाई कर रहे हो तुम, वो कहाँ है, चीनी कहाँ है?" तो उन्होंने कहा, "वो चीनी कल मुंबई चली गई है।" आपकी लास्ट मुलाकात कब हुई थी उससे? बताया ना, 12 अक्टूबर को। 12 अक्टूबर। आपके साथ कितना समय बिताया शाम्भवी ने? अब वो समय मतलब? कितने समय आपके साथ रही वो यहाँ शिक्षा दीक्षा? तो शिक्षा नहीं तो वो भैया, वो महाराजपुर रहते थे, हम यहाँ रहते। हम तो 98 में यहाँ इस घर में, मेरे हस्बैंड रिटायर हुए तभी हम आ गए थे यहाँ पे। उसके बाद उनके, मेरे बेटे की पोस्टिंग जब आई तब से वो यहाँ, फिर वो 2000 में उसका बर्थ हुआ, तब से वो यहाँ, मतलब कुछ साल रहे, फिर वो कारगिल चले गए, तब बीच में यहाँ वो आ गई। नहीं, तब तो वो पैदा ही नहीं हुई थी कारगिल के समय, तो she was not born. तो अच्छा, शाम्भवी के माता पिता कहाँ रहते हैं अभी अब? दिल्ली। दिल्ली रहते हैं। क्या आपको लगता था कि शुरू से वो पायलट बनना चाहती है, उसकी बड़ी इच्छा रही होगी? ये तो अब इतना बात तो मुझे नहीं मालूम है कि भाई आजकल कहाँ बच्चे से इतनी बात होती है, कितनी होती है। फोर्थ और फिफ्थ तक यहाँ पढ़ी हो? हाँ, फोर्थ फिफ्थ तक यहाँ पढ़ी, फिर दिल्ली लोधी रोड पे बाल भारती स्कूल है ना एयरफोर्स का ही, वहाँ पढ़ती थी। कितने भाई बहन हैं ये लोग? दो, एक भाई, छोटा भाई है। छोटा भाई। अच्छा, ये तो पता होगा कब से ये ज्वाइन किया हुआ था, कब से नौकरी कर रही थी ये? नौकरी शायद, वो वहाँ से न्यूजीलैंड से तो आ गई थी कोविड के समय पर। कोविड के समय तो कुछ वो नहीं था ना काम, मतलब वही था सर्विस, कहाँ करते थे वो, शायद 21 से कर रही थी वो। 21। 5 साल हो गए। क्या एज रही होगी शांभवी की अभी? 25। 25 साल।